Namar ka jingbom yu alat shu jong ki breu ki baju im kendoi jakpo da ka bakamai kali na ka daw ka jing pakhang haka district bad haka jelahi barok kawai namar ka klam covid khat khandai na kaliang UMLA ka nongpo constituency uba Merrill Bonds im bad harin kat ka jing trilang ki nong yalam bad ki dkhot ka seng congress nongpo constituency bad ki dkhot ka nongpo constituency covid-19 committee ki lalej ban no sniang ai jing arab shaki driver taxi ka thany umden bad shaki driver auto ki bahap hapo ka nongpo unit bad nongkra unit daki marbam kum ukhaw upan bat kiwe kabalalong kum shibenta ban yarap bat ban kershan lem ya kitai ki driver ki baladu ya kaban kamai hakum kene kapor jong ka jing pakhang aingu kolong yo play try semrat bola ai kelat kelenti yang abp khamtam ya OMA jungi badai ba Merrill Bonds sing sim bat kum juru MDC ba balajid jajrani mo ba la ai kali kelat yang ke driver iba la yo iya ke action ke jing jungi ke driver oh nyidap dag jing sha bakrau kumbala kren we nai ba khmat nyidap sha dag jing bakrau yang ke driver namar ba nadu kisnem ke baladep bat kum juru hamantau nem kadon tak lockdown ka lockdown kalong ka ba hadu bangi ke driver auto nyimla si ban le ban ki ban waya chenang showroom ro don shu andai la shu khang bai te ngidap sya daga jing ka crowd nak leng driver ki jungi namar ki bala imja ki bala kamai jakpo bat ki bala mit mbiang ya king kesem leng ba ta kamai auto ndre mantau nem kumban syong roba ni syam sya ka jing ka crowd khantam yang ki driver mar banle ya ke ngimla syu namar ba bunsin hingila im si kata dak banyak ya kali ayak auto rickshaw te ndre don bok ba ngala benong hang ne ba nageleng ki MLA ki MDC bat kum juru nageleng parti kongres ki badang no ti giang di kemon ki dang la ban ai yangi kum kene kalat teng ngidap sya da jing sukumen ke bakrau hak ne kesingi bat akremen skiam ba blei le seudang la ban kerku kerdo ya ke jingyat bat haklenti ke jingyat kam ke jam ki to ka baning kong i panpau ki ngongu yo blei bora plilat plilenti yangi na kamtaban dan akan dikapon akan tawan simti yakin diki marbam kaba i MLA badan buram jengi ila ai sangha kaba angi penpau kejing ai kublai ai MLA namar kejing sebun kejing i jengai kejing i na kamtaban no senyang na kamta jengi i driver auto kiba ngila syam jing sisya hakenika lockdown nadu usnam arajar arpau ngilai syamjing ye hi dak nrei ngilai suya kersan kumto ngilala bat mentau snem ro ngilamat jaka ju ka jing ni penpau api ma ba ni bun naki driver ke jengi ngimdon dak wei kalat nrei tangkanika kamai auto hi kabai ni imja malaksmi marwata abadon kenika lockdown ka tak sisa yang ikinong kamayo to hawan pendap penbiang hakijing don kam haying hasem bun nangi ki banyak auto ki dei ki bala don khun don kti hawan pendap jing don kam haying kalong ka bae sisa pulos santas ka bai school bat ka baying ka bun naki ki haban songwai namar bat kimpat don ke jong ke ying markata kene kejing nyarap jong MLA kan nyarap sibun yang iki nong yo auto nang bagi ne ki marbam bat kawe yo ka jing kabangi ki nong nya kali ne ki nong nya auto ngimat jing kalong akabay dei bahap ban siu ya kitak kiba ka rutak ni haban siu bun nangi gim yo ya tikana kisurok nrei karutak ni habat siu kap sanjar tak su bun ngim yo kit je kap sanjar nrei katak ni hab siu plus nang ta insuran tawarem markata kila syam dinge nang kota jengi ki nong nya kali kamai nor kata ni penpau nang ne nang ba ki social media ba karpat ka sarkar makum no sobha ban mat no katokat ne nakitak kenang bangi ki nong nya kali kamai ngin im jakpo nang ni sakmat lada ngin yo ban kamai kaji tang kita kentin ke bangi
pansngeu nakaliang ka jongi ka nongpo region auto owner and driver association